Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ya ka music video ka bala ai kerteng Haba Pyllait yanga. Ya ka bala ruai bat bala direct hi da ubha ram suchiang an sa Pyllait Paidbah ha ka YouTube channel ka bala ai kerteng Ieid lapasam ha ka shipotrik upnai naitung arhajar arpuway ha ka por san baje janbe. Ha ka ne ka music video bala shimbenta da ushnala dekhar ka Ieid lapasam bat u arma biang khongla la edit da uskheb ha khar sai.